Paralok, tang kawei nga shu kwah ban pynkynmaw. Kito ki kynthei kiba beiñ ïa u shynrang ba ong u rang ïap saw. Ka jingkylli nga buh ïa ki. Ha ka por jong no ba ka kynthei Khasi ka leit ban shna ïing hi, bad ka leit ban dung slab hi, ka leit ban tei building hi, ka leit ban plaster. Mano mano ruh um pat don ba ïohi ba ka kynthei kan shna ïing hi. Number 2, ha ka por jong no ba ka para kynthei ki lah ban parum pareh ban ïoh khun ïoh kti khlem u shynrang? Um don ha ka por jong no jong no ruh. Wat naduh ka por jong Noah ruh, khlem u shynrang ka pyrthei kam roi. Dei u shynrang uba bet ïa ki soh. Lada long sap kumno kumno ruh, dei u shynrang hi uba pynroi pynïar ïa ka pyrthei, ïa ka ïing ka sem, ïa ka pyrkhat pyrdaiñ bad ïa kiwei kiwei. Kane ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ki paralok. Bad halor kane ka khubor nga kwah ban pynsngew ïa ka pyrthei jong ka ri Khasi baroh kawei. Um pat don ha ka por jong no jong no ba ka kynthei kan leh ïa kino kino ki kam kiba heh. Dei u shynrang hi. U shynrang lada u leit bylla nongsngi ruh, bylla mynsngi, da miet un wan ai sha ka tnga. La u leit bylla taïew ruh, un bylla baroh shi taïew, ynda kut ka taïew un wan ai sha ka tnga. Kaba tam khyndiat khynsoit hooid u lah ban pyndonkam ïa lade, hynrei kaba bun balang hynrei ka khia ka shon ka leit beit sha ka kynthei. To, lada u bylla bnai ruh, kut u bnai te ka tulop lane ka bainong, ka salary un ai sha ka kynthei. Te halor kano ka nongrim ba phi ong ki shynrang Khasi ki dei ki shynrang kiba tad dor, bad ki shynrang Khasi ki dei ki kha ïap saw? Nga ong kumne, ba kita ki kynthei Khasi kiba bieit ïa kum kita ki briew, ka mut kata, ka mut kita ruh ki dei ki riewkai. Lada kim dei ki riewkai, kim lap miet ban ïakren bad u briew uba don la ka kam ka jam, la ka trei, la ka ktah, bad la ki khun ki kti. Lada phi khlem leh medical bha, ka mut kata ka dei ka jingfail jong kita ki kynthei Khasi kiba long kumta. Ngam ong ïa baroh khoit, ki longkmie Khasi ki bun kiba biang, hynrei kita kiba kynthoh nga ong dei kita kiba la mad ïa ka jingeh bad kiba la klim ruh, kiba la tuh ruh ïa u lok jong ki briew. Kata ka dei ka khubor kaba nga ong. Hynrei lem na kumta, kumno ki nang ban kren te? Kumno ki nang ban kren? Lada ki briew kim ba la ngop, ha kum kita kim ju nang ban kren. Te tang na kine ki ktien, khublei ïa phi, khublei shi hajar nguh ïa iwei pa iwei ki para dkhot.